Ka kanhun o hai marchnong. Kadai ka bala thau daki khana samla jongka West Khasi Hills. Bat ka thong jongka kalong ban kan tiu. Ya ka sap ka phong jong kinong shanong. Hapo ka district. Nadu ki khana ki samla. Hadu ki rangba. La kalong hai ki kamshna jingshna. Kasu ka thany. Karwai ka siaw. Bat kiwei. Uba GGL sangriang ubariu presiden jong ka kanhun. Habaya kren bat kilat pathai kubor. Hakas ngipalei ulaong. Baya ki jingti bakhambanya. Onsa pen banashushu. Hadin balada penbit penbiang. Julai arajar akuar bat kisutu hi ba kenik tangda kenik kertan jeng kenik kanhun ru kadon katakal ban yewer ia lagi jong ki para shnong para thau ki para nong shnong jeng kenik district jongi ba ngin yele na kabanta kacing mantoy jong la kacau kadong bakathan den malata kenik kentin o hai mar shnong kalong ka kentin yewer bakum kinong shinong tungin yele na kamanta laga jongga dong bakathai ka sinjam ka baning kong ya ka bakum ka society lani ka kanhun gidon kalong harangkat katu gani ki objective lani ki jingtmu ki ba kum ka kanhun ngira kwa ban ngibu syakmat kalong ban kan tiu ya ki sap ki phong ki ba pher bakinong shinong ka bakantup na du ki hap ki baret ki kun samla ni wat ki bala rangba lani ki temen ki kruru bakin yo ban pen ka sap ka basina kan ka tadan ga jongki kum kinong shinong badru baki wiru kin yu ya ta ki sap ki pong ki baki nong shinong ga jongi kidon kawi badru ka objective lani ka jingtmu jong kan ka kanbun ka jongi kum ka society kalong namaring srutu ublei ulakar khushika de ga dong bar ka than ga jongi lomba ki jingjernam jeng mai mariam lomba ki jindon ki kshat berumpum oi ki lum lan ki sentai lum ki buper ru balong sya ka buram bar ka bakring ik babun se kan ka dong bar ka than ga jongi ka sinjam ga jongi nomar kata lomba ki ki barok ki bangio kum ka sinong ka thau dan ka dong ka than ka deru sa ka banta ga jongi kum nungin nang yele ban mobilize lani ban shim ye ki sinjam kumnu banang kantiu lani banang pen pau perthei ya kini ki jaka badonam jagat district ka jongi ban kila bandon sibun ki wei patru ki objective lani ki jingthu ka jongi nreikum ka sinjam ka baning kong ya kini ka society lani ka kanhun ka jongi ngidon ka jingbu thong warla kan no ka jing stang ngibu thong ya kini ka ayom ha ka ba uniu sentiu cherry un sami lani kandai ka por buun ho itana hagi ni benai nangi syakma kata gamun ke bangin hi ya gajing itana jong nuding nadu uni Oktober lani ki benai talang tino mar kata ka thong ka baning kong lani kum ka sinjam ka baning kong yani kum ka kanhun kalong ban penlong ya ka cherry blossom festival arajar wa tangkum ka jengtem ha kini kisnem ki balalait no ha ka jing shisha uni ukan jing thum boku itana bat basya u ai upan kop ya ka dor ka itana ya ka dong bat ka ni ka district ka jugi kalau long kamslem tenre ka jing bom pat la ka jungi ban tap ya kita ki badon ko ka district ka jungi ni pan ban ba ki we ki bril ka mana isbar ki ka jing mentoy ki ru ya kata ka possibility lane kalat bakumno an pan perthai ya ka jing bhabriu bar ka jing itana jong ka district lane ka thain ka jungi kumtangi kan mau bagas nam ka balalek no amdei ka snam balalek no khaman shwa hashwa ka shwa ka ni ka covid-19 lockdown idon ki kanhun ki bawan wat na shabar ban penlong ya ka festival hang ni hapo ka kanong ba aga jong yang ni ustoi tidak ka ba ni ya kalat bat ka kabu badru ni don kata ka jing perkhat ba khamtam kum ki trai nong chong sinong la ding la ban le lani ban pendon kam badru ban shim ka kabu kanjin long ka ka ba pan siu tanat ya ka sinong ka thawe ka dong ka thain hi brokoi ban ong balada badru om de tang lada bangin lai no manta daladihi naga banta ban panlong ya kan ka festival
Di nomor kata kum ka kenhun ni ka society ni lapan krek syat. Ya ki benta ki badon kam ha ka ba ninyo ban penurlong ye ngi jing temu. Kwa pani tu apreng jengi bengilayo ru. Officially ban pentip lani ban ada ke jing tho. How we had the district administration. Deputy Commissioner Jongka West Kasihels District. Badru ka bengilayo ru ka recommendation. Na ka benta ka ngi jing temu ke jengi bangin yo ban yat bet sekman. Bat kum juru da ka bengi slutu. Balong ka kalong ka ke badan kam ru. Bakum kinong mi khamat ki dei ban tip ya ka jing temu ka ba ka jengi. Gilayo ru ya ka ban lait ban ya kendung. Bat ban pentip ya jing temu ke jengi kum ka society. Alor ki ban dan ban pentulun ne ban ya chakman. Gilayo ru ya ka ban lait ban ya kendung. Bat ban pentip ya jing temu ke jengi kum ka society. Alor ki ban dan ban pentulun ne ban ya chakman. Naskyo ba ban pentip ru. Bangilayo ka acknowledgement ru. Na UMLA lani gunong kami khamat jang garing nong stoin assembly constituency iba max 9%. Tingmar katangi slutu bakani halandat jang gani ni nani shikman ni don kata ka jing skill shingan lani ka jing skill he mansem nong bang nginyo ban pantulo ni gini kam rengkat ru ka jing tep ka biang jong ki bor sarkar lani kinong yalam nai kinong mi khamat jangi kindon ki program ia pelani ki activities kalau ngilak ban ong ia ka ba ngin sayo ban pensio preng jangi bat ngan sa IT hai secretary ba in le ka kam tina makata ha kan ka puor bat nung ba kan ka pinja press release ngadon ban kentu bat ia wer ia ki pat ba nong solutionong jong ga dong ba ka than ka jangi bakani ka long ka we ni la kaba lada kum ka dong berkathan ninyo ban syem ka kum ka kabu badru kum ka ramsan baki kun samla dan ki hep ki baret bat kum ju ki balahe lasan ken yo ban pendon kam kan long ka kaba nila ban ye ya ka jeng itanan bat nin yo iru ka ramsan ka kerpang kaba ki trai muluk lani nila ban ong ki trai than jong kani kinong song jong gadang dong berkathan ki bala ya kaban le na kaban ta ka jing roy lani ya kaban ban kentiu ila ka jong berkathan program ha ba yade berkani ka tamasa long kumni harum beningkong kanom ka free enrollment kandan ka free enrollment of beneficiaries under MHIS Adhar Ishram PMSYM Epic Extra ya barok ti badan kam Kandon ka food fest, exhibition of handicraft, embroideries and other forms of art work. Kandon ka singing competition, hakabal apya ki arbenta, kata kalong khasi or local language, but foreign language umaktian nongway. Kandon ka power competition. Nata kandon ka dance competition, yakani apya ki arbenta, ka folk dance but ka freestyle dance. Kandon ka fashion show relevant to the culture of people of West Kasihels district. Kandon ka photo shoot but ka painting competition. Hakatay katamasa kandon ka mini mela for kids nang ta ka rap battle competition ka lucky draw house and games but kandon ka master and miss cherry blossom but ya ki detail baro hakabaya day but kini ki program baphe yin sedang pun TPP din bless you. Our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.